Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Ka kynhun ki seng longkmie ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki nongïalam shnong Lum Nongrim Umsning, hynne ka janmiet ki la ïa mih paidbah ban thang mombati kaba long kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingsngewlem halor ka jingshah pynïap dusmon ïa kawei ka longkmie kaba dei na katei ka shnong. La thang mombati ha katei ka janmiet ka long ban pynpaw ïa ka jingsngewlem halor ka jingkhlad kaba kyndit kyndit ka Kong Wanphisha Rumnong kaba la khlad hadien ba ka la shah pynïap ha la u jong u lok bad uba la leit bret ïa ka ha kawei ka jaka ba kham long khlaw kaba don harud surok Mawlai Bypass hajan ka wah Mawlai Umshing. Lah ruh ban kdew hangne ba katei ka longkmie ka la shah pynïap ha u lok, ka la jah na ïing naduh ka 13 tarik u Lber, kata ba ka la ong ha kiba ha ïing ba kan leit sha Shillong ban leit shim dawai lem bad kawei ka paralok jong ka. Hynrei naduh katei hi ka sngi katei ka longkmie kam shym la wan phai ïing satia tad haduh ban da lap ïa ka met ïap jong ka da ki pulit ha ka 19 tarik u Lber na katei ka jaka kaba don ha surok Mawlai Bypass. Ka longïing ka briew thrang snam, briew bym pyrkhat shuh ka longrieñ, ka marrieñ jong ka jingim briew. Te na ka liang ka shnong hi ngim don ei ei hi ban ai kano kano ka jingai kaba khraw, ka dei tang kata kti kamon kti kadiang na bynta ki longïing baroh kiba don ha shnong hi. Bad nga ai khublei ruh ïa ki briew shnong, seng longkmie, seng samla, ki khynnah ki khyllung baroh kiba la don lang naduh ka sngi ba jia ïa u longïing ba haduh ngi la ïoh ban pyndep, ban tep donburom ïa ka met jong ngi. Te khlem da lah ban lait, nga ai khublei Sherman. Ngim shym la leh ei kaba bakla, dei ma u ba la leh kaba bakla, kam sniew kam ei baroh. Ba ngi kyrmen hi ruh kumba la ïa naduh ba sdang ha ka aiñ bad ngin kut ruh ha ka aiñ. Namar ka liang jong ka shnong, namar ka liang jong ki shnong hi baroh, ngi khlem la shim, bad ka liang kiba ha ïing ruh ngi khlem la shim ïa kata ka kam kaei ba ngi leh pynshong da lade ha ki lade ba shim ïa ka aiñ. Te na ka liang ka shnong tang kata hi. Ngi teng ïa pynrem jur ïa u briew ma. Ngi teng kwah beit ban ka aiñ kan leh hi ka kum ka aiñ, da ka aiñ jong ka hi kan pynshitom ïa u briew beit. Ngi teng kwah ka namar ba ngim kwah ngi la jia ha ïing ha sem jong ngi kumne, katno ka jingsngewsih, katno ka jingkthang ka mynsiem ka ïing ka sem ka jong ngi. Te ngim kwah shuh ba kum kane kan wan jia ym tang ka ïing ka sem ka jong ngi, hynrei ha ka shnong ka thaw ka jong ngi, ha ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Te ngi baroh khoit ngi ïa pynrem jur ïa une u briew. Wow, kyrteng une u briew dei u Dionysius Marbaniang. Dei u lok jong u sah, ka shnong jong u ka dei shapoh Riangdo, Nongstoiñ State. Kaba u shong sah lang shane, ka dei ka la ïa phet noh ei. Namar ba balei u phet, ïa phet ïa, namar ba u la tuh ruh ïa ka pisa ruh la ïa. Haduh shi lak tam la da tuh ka pisa. Locket ksiar ruh la shim, la tuh locket ksiar na ïing ksiar ei ki mobile, nangta dep tuh kita ki locket ksiar ki ei, tuh sa ka pisa, transfer na ka account jong une jong ngi sha ka account jong u haduh shi lak tam. Te na dep nangta pat hadien nangta pat wan jia sa kane ka jingjia, leh sa kane pat haduh u ka shim sa kane ka jingim jong u man.